Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Division Bench jong ka Meghalaya High Court ha ka Santrik uyayong kalapan kesannya ka jing sya penrem jong MLA barem ka mau hati uba Julius Ket Bokdor phang ha kawi ka ying bishar hanong po house nam arajar arpuway halor ka jing ne be ejot ya kawi ka khna ka badang hapo khan rius nam karata mar kalakan tat ya ka mokot duma jong uni chairman barem ka seng henyo trap National Liberation Council Uba Julius ulalet sa High Court hadien baka ying bishar hanong po haka khatlai trik unailar arajar arpuway kalarai penrem yu hapo kakendon laispa nyupun riu ar ai bat en jong ka Indian Penal Code Shiajar praspa riu po bat kendon san jong ka Protection of Children from Sexual Offences Act arajar khat ar haka arpusau trik unailar arajar arpuway Kaying bishar hanong po kalapan banawa ba Julius unhap siyang patok na kamenta arpusan snem manunhap ban siu ru ya kakuna ka ba khatsan lak tingka balada umla ban siu unhap ban siyang patok sa san snem kani ka khatsan lak kalong kum ka jing siu bailot ksan siya kate kakana nalor ba Julius sa laingot ki weipat kita ka Mamuni Parvin Kadarisha Mary Karbamon ba usandi biswas kila sya aray penrama po ki kendon jong ka Pokso Act arhajar khat ar Indian Penal Code, bat ka Immoral Traffic Prevention Act, khat khandai spa prapun rio. Laban kado bikidan artali ki jing ujor persya yu ba Julius kawai hathanat madan rating, bat kawai hathanat nong po. Ka High Court ha ka hukum ka badon saphuway sla kalaong, bakalong ka basisya baka ying bishar kalapet yaki katu ka ni ki benta jong ka jing token, ha ka bayde baka jing ujor baningkong, bala hathanat madan rating, handai ka pau shairu baka jing sya penrem jong ba Julius kadai halor ka jing jaha yam lake resort ribhoy ka High Court kalaong kay ka baka khana kalabatay halor ka jing jaha kawai ka guest house Samuti Nagar Shillong kaying bishar hanong po ka Clemshim handai ka laray penrem yu unong mudoy halor kay ka bala jaha yam kay ka bala jaha kat kum ka jing thu jong ka khana ha ka por baka dang don khat south nam ha karta kani ka khana kla sha pengop ha kawai ka long kami ban mi no na ka yeng ka ba ka shong ka sa ha kawai ka jaka ha East Khasi Hills District kata ka long kami ka badai ka Nepali kalawan lam ya kani ka khana sa Shillong bat kala penshong pensa ya ka bat kawai ka long yeng Muslim ha kawai ni ki dong ha kani ka nong ba ya kita ki syukuram ki badai ki Muslim kata ka khana ka jukhot kum ka kami bat ukpa kini baro arngot ki don arngot ki khon rang Hadian bakala sa kumba arbanai kata ka khana kalapan pa bakala kwa manlit paino shalashnong. Handai kata kalong kami Muslim kalapan sungo thu ya ka bakadai ban sa shwa bat ka. Kat bakadang sa bat kata kalong yeng Muslim. Hakawi ka sngi kiti ki syukuram kilaya lam ya kani ka khana syakawi ka guest house lani ka yeng basa kabadan Hamuti Nagar. Kat kom ka jingya thu jong kani ka khana syakidukhat ka State Child Welfare Committee syaka Magister hapo ka kendon shispa anri pusaw CRPC bat hakapor baka syakli perthaw hayeng bishar hanong po bakala syak pendi jingdi shwa bakan syale bejot ningkong Kalaong bakala dan hapadeng ka jing buat bat kam dan hapadeng ka jing smothu. Kalay thu ya ka ka bala jabat ka bat kalapan pawru bakala kan mawi ka dur kmat jong ubriyo bala liet sang ya ka. Nalor kata ka khana kalay thu bakala sya ya lam hau tau ju ubriyo banet sya kate ka ying basa hanong po. Handai ka paw bakata ka ying basa ka de ka yam lake resort haribhoy. Hadian bagi dukhat ka CWC kila syam bakila dan artali ki jingja. Ha ka bakala sya le be ejat hau ba Julius Kaladan sa kawai ka jing ujor hathanat nong po, hadian ka jing ujor baningkong hathanat madan rating. Kani ka khana kalabatay binya ka ka baw ba Julius ulali persya ya ka. Hakapor bakala ay ka jing batay, katkom ka kendon shispa anri pusaw CRPC, halor ka jing jaho yam, kati ka khana kalakaran bet tang halor ka jing jaho yam, bat kala ino iki weipat ki jing tip ki bayade ka jing syale be ijat ka jongka, haki babun ngot ki shenrang da ka jing penbor jong kiti ki arngot ki syukurim ki badai ki Muslim. Haka jing thu jongka haka ying bishara nong po kate ka khana kalabatay lot na dong syadong nadu bakala syak pengop haka long kami ka badai ka Nepali banwan sa Shillong bat ki jingja jong ka jing syale be ijat ai ki shenrang na lo jong ba Julius na ka jing thu jong ka khana ka paw bagiti ki bri Muslim ki baka kam gum ka kami bat ukpa kila pendon kam ya ka ban kamai pisa wat hadu ba haki khep bakimla wan siu ya ka bai shong wai kila pha ya kani ka khana sha utrai yeng khanang bakinom dan kam ban siu ya kata ka bai yeng ha ka bai de ka jingja ho yam ka High Court kala kdo ba watla ka tarik jong ka jingja ka klempau handai ki kot kisla bala yo no yam lake resort ki peni bakla ja hapdeng banai naitung ba risau arhajar khan rio ka bala ja hadin
Ketika kena kalaya tu, bahadian bakalas ngau taj ya kata karukom hasilong, hakawai kasengi hakapor bakata kabriu, bakakot kami kamdan hayeng, kala simpisana kawai kabriu kabadai ka Manipuri, bat kala syong da ka bos, bat kala hiar hajan civil hospital Shillong. Watlana kaliang ki muktiar uba Julius kilapan pau bakadan jing artatien, kumno kalit poi sya thanat laban lani kumno kalit yathu, haki arngut kilong kami syapang ka jingsyam jongka, ka high court kalaong bakati ka khana kala pentep syakita ki arngut kilong kami ki baka kam kum ki bahayeng halor ka jingsyam ka jongka bat kini kila bandai ki bri ki basu itu bat kita ki arngut kilong kami kila let yalam ya ka shathanat laban lani kila penya kandu ya kani ka khana bat ki dekat ka state child welfare committee ki santali ki daw jong uba Julius na kaliang uba Julius ulapan pau ya santali ki daw ki badai ki nongrem jong ka jinglet jong u sha high court ula kamba ya karta bashisha jong ketika kena amsham lapentik kena hakapor bakaladon ka jing bishar bat namar kata ka ying bishar kala habban kali perthau saya we radiologist ubala pet benia ya ka kena ha ka bayade ka jing ujor bala ai hamadan reting kamat ka baar kalong banamar baro arteli ki jing ujor hamadan reting bat nongpo ki dei persya yu uju ubrio kata uba Julius ladai ban pet yakini kum ar benta jong kawe ka kes baladai ban pet kat kum ka FIR bala ai ningkong kamat ka balai kalong ba ka jingrai penrem yu uba Julius kalong halor ki jingja balaja haswa ka sngi ban ai FIR kamat ka basaw kalong ba ka ying bishar hanong po kala pet benya ya ka jing toket halor ka FIR bala ai ningkong handai ka khlem ai lat yu uba Julius kat kum ka kendon lai spa khatlai IPC kamat ka basan kalong halor ka jing bambiang karukam batai ba dia thu jong ketika khana kabaning kong kalong ba watla haki jingya thu jongka kala kam bakala sha le be jot ning kong e ho ba Julius hanrei kala dan sa kawai pat ka ba kala ya thu bakala sha le be jot ning kong e ho briu bala tep komu apu sa kawai pat kalong halor ka e ka ba ka te ka khana kala le hadien bakala phet na ka yeng ka ba ka sa ha shalong bat ki briu ki ba kala kandu hadien ki balaya lampat ya ka syakipulen kabalai kalong halor kata ka briu ka badai ka Nepali ka ba ka khana kala keno bakala pengop ya ka banwan shalong na kaliang uba Julius ulapan pau balade ban penshitom ya kani ka briu ka badai ka Nepali bat namar ba kate ka khana kala kam basa asnong jongka ki pulet kilade ban kem ya ka balade ban wanra ha khamat ka ying pishar khanang ban penshisha ya ka e ka ba kate ka khana kala ya thu ka e ba ka high court kala ong watlada la khen ni shim badai da ka wei pat ki bala le be ijat yakate ka khna ashwa jong ba Julius kanom dan jing pher aa ka jing sha rai penram jong u ka dei halor ka jing le be ijat ya ka khna ka badang hapo khan rius nam karta bat am dei na mar ulalong ubaning kong ban le be ijat ya ka shisian bala dep an penshisha ya ka e bala ja ho yam bat ya ka niru la dep an penshisha lada uba Julius ude ubaning kong ni uba arpau uban le be ijat ya kani ka khna kam dan jing pher aa ka high court kala ong ba ka jing sha rai penrem jong uba Julius hapo ka kondon san jong ka POCSO Act ar hajar khat ar kalong ka babyang ba ka jing pen saja kat kum ka kondon henrio jong ka POCSO Act ar hajar khat ar bat laispa hinyo pun rio ar jong ka IPC ka bedai halor ka jing le be ijat ya ka khna ka badang hapo khan rio snam ba jing le be ijat bala bun sien kalong ka badai hok kalapan pauru banamar ki sabut ki pen i ba Julius ulale be ijat ya ka te ka khna palat ban ya ka shisian ha ka por men miet ha yam ka kendon san ai jong ka POCSO Act ar hajar khat ar country kam halor karta jong ka khna ka high court kala ong ba wat lada ka te ka khna kala long palat khan riu snam ha ka por bakala sha le be ijat ha yam dangla ban penshitom yu ba Julius sapo ka kendon en jong ka kendon lai spa nyo pun rio ar IPC nakada bula le be jot labun sien ya ka ju ka brio ha ka bayade ka jing sha pen saja ka ba hadu arpusan snem persha yu ba Julius ka high court kala ong makani ka jing pen saja da ka ying bishar hanong po ringkat ka jing a ya ki daw ki babyang kamdon kam ya kanu ka jing muslia kalapan pauru ba kani ka hukom kanam khangla de ka jing toket ni jing bishar hadu ka bakot halor ke FIR bala ai da ka khanna athanat madan rating nalor kata ka high court kala ong baha ka por ba ulale be ijat labun sien ya kate ka khanna ha yam uba Julius uladan san po ars nam karta da ka ba hukom bo on hap syong patong na ka benta arpusan snam ka ying bishar hanong po kala pentik na ba andaw lalat hadin onom dan than shu ka bor panle abyang ki bakum kite ki jat kam ka high court kala ong kampau bakadan kanu ka jing tolot ha ka bayade bat ka hukom man rai penram bat sat patok yo nong mudui ka ying bishar hanong po kala pet benia na dong shadong bat kala ay ko hukom ka badai hok
Namar kata ke criminal appeal number khat ar jong usnam arajar arpuai kam dan nongrem palakan tat no yakah.